Kubor nakaslem jong udongsan hima. Kaseng National Hanyutra People hane kasngi ka khanriu tarik ukalalangkot arhajar arpoi kalahiar banle jurip ya ka jaka thenyut kamarten kabadon hamaulai mauyong. Nakaliang Presiden ka NHP ba David Maulong ulaong baha kajing jurip jong kaseng kilalap ba ka Shillong Municipal Board kamsim labot yaki an bat ki kandon. Kamtam ha kani kapor jong kajing syakta ha kani ka klam coronavirus. Ula benrabru da ka baong babun ki bilor dawai ki plastic stem ni ki yellow plastic ki balawan bread na keleng ki jaka ajing sumar kim simla inglot. Habatang yakini ka jingklut ka baduna tam ban punum yakini ki tiar kadai khat arspa Celsius. Bad bantang da ka diesel kamlong namarkan kta ya kamariang. Ningkong sang ai kubli pi borok pajba kani kajing wan jungo jungi hangni karkom tri kam jaka Shillong Municipal Board nakaliang kaseng National Hanyutra People ngakong Presiden Pak David Maulong te habang ilaiwan bentik hangni jaka ngilalap babun bah ki an ki kendon ka baki khang yebut bat kila yajlaj naka te habakum kan ke pandemik ke bamenta te ngidon kam ha bentik bahai ka kwat khia jing kibril kam tamru bentik ru ya ke environment act hajuk apa te hendrai habang iwan pek pada ngilap ba akon ikambut kendon ke mention HU section HU 1986 section clause number 2, 5 and 6 ha ka baka state bakano ko ka biomedical waste ki di ban incinerate lani ka bakin pendon kam dak to cliff bat ka ban thang yakini biomedical waste hadu ka khat aspa degree Celsius hendrai lada habangi kli pada katukat ni kiba simkhia ban pek yakani biomedical waste kumaong mene khandai bijim step kiwan thang hendrai hendrai labang iwan pek pada kibun bah ki bilor ki biomedical waste ki plastik yellow plastik ka baki kibu yaki bapon na bapher ki hospital pharmacy clinic etc hendrai babun ngipek baki kham inglut hendrai ban pen inglut ikini kita kam minimum 4 degree Celsius hendai dak thang dak diesel kanam long bat kala state ka claim mention ha kono ka section na kono ka point ba pintang ya ka biomedical waste dak babun kam dak diesel hendai lada pintang dak diesel ka ek banja kalong ka kta ek environment ka kta ka kwat khia jing kibreu nomor khantam lada ngia pai kani ka waste plan ka badang hang ni menta kamdon wat sanspa mitar na ki yeng kisam jing kibreu ki dongdon ki yang kisam ni ki bapher ni ajan ki sam spa mitar ki medon hendrai kani ka plan kadang ya be sai te hakajuk poru nakwa ben kuntu ba ki di ban pek benia bano ki bam sim kit khiai ka kam but kalau mention ru ba kumi ki bilor ila ni ki injections ki vials ki kembang hilap hang the kalau ba kila ban pha kila ban shred ki lane ki ban pha yang si manufacturer ban pek ut ini long sedong hendrai ngilap ba kila su tap be hang tu kila su berat be patar be tu klem da treat bahai ki ngako ban keli nak Shillong Municipal Board ba kalayo no objection em naka molai town dorbar ba ka install ya ka incinerator ya ka autoclave ba ka shredder hang ni hapo marten te kuman sipun pau pi ka wei kaliang ru ba lada kadon kono ka common biomedical waste plan ka badan hajan ka wei nakawei kamdei ben duna ya ka nyupusan kilometer te so ka wei ru ko ba ka Central Pollution Board bahkan kit khia ban pek halol jokane ka wei ka phang ru ngi pek ba kumhane hajan kadon ka jeka oddo ki kadang jan ha ka kani ka poisa ki public consume menta na kala eru kala bat infect nimla bat tiknai ka tah kadon ka ban kata ya ka health jeng kibri borok ka wei te nolor kata ru ngikwa ban keli ba ya ka municipal ki dispose kumno yakini ki biomedical waste ka ba kiyo na ki hostel ba fair but nolor ru yakani ki covid waste ka bamentahi ka badan sei kalek banda kalek kadan hano ka jigo kadan ka record kadan he ka bakalek kumno ki incinerate kumno hande kumbang ilalap atukan e benai ba kidon ki PPE suit ka ba kilabret pathar keleng barkaju urkam ru ki ba handle ya kani ka biomedical waste he ki PPE jungki sei kini ki 3 layer mask dan ki covid mask ka baki pendangkam but hawang ila ru ki ong ba yakido ki batam na kini ki klinik na kino ki patient ka baki poi ki waste jungki ki ong baki pendangkam ban ki tap apo kendo
Henry habni ka not east jengi gimsa benle itu ya pun kata. But akajuru ke we habang yati ya pek benia ya ka Shillong Municipal Board. Kalau adon hakaba kala sya fine tengru house nam arja kendai hau arpur pendutrik benai mat. Henry wat anu mentaru ka kembut ka an ya ka kendon. Te kini ben penbek no mentah wut hi kibadi ban pek ya kan municipal Shillong Municipal Board kini ban simkhia bat ban trei wut ikikam. Lam kumta kamlong ka babhahi yaki pajbahi bro kawai kalian huru ngakentui ka Shillong Municipal Board lada fi pek benya ya ka ngidon ki jing tho ki an ki kendon ka baki diban but hambe ki klembut ngin file ka ne sapok ka NGT bat kin sampai hi maki ke ai ka ba filale bakla please